Haga jingale kai final jong ka Meghalaya State League hapdeng ka Rang Legit United kabalong ka ladu na Jowai Sun Persya ya ka Klik Mauli kabade ka ladu na Tura Zun. Badia kani jingale kai final lasaki dagi hajar ngut kinong pejkai ha stadium ban riu hajar tam kinong pejkai ha YouTube. Haba phai shakne ke jingle kai ka Rang Legit United kalayo pat penki jar nengkong tang ha ka minute ka bashpeu lengba wan lam suk nong klau. But day ling bagan ke sigol ka Rang Legit United kalatam ha kela step the way lanot. Bad ha kela mit ka jingle kai kalong maray khaj ha ka baro artli ki kenhun kela persyang bad penki jar bad ha shwa ban kut ka jingle kai kata ha minute ka bakhandai peu plus away u player jong ka Klik Mauli ulayo preang ya ka red card. Bad day ling bagan ke sigol jong wan lam suk nong klau ka Rang Legit United kalala bat penlim ya ka Klik Mauli dai welanot bat yora ya ka nam ladu jong ka Meghalaya State League ha ka sin ka baningkong na ki artli ki jingele kai final ki jongka bat kumjuru lada ka Meghalaya State League kadai ka league ka bahe tam jong ka Jilla Meghalaya ka Rang Legit United kan sayo ban rong biang ha ka I League Second Division ha ka sin ka ba ar hadin shipeu snem kata na du snem ar hajar khatlai.